Kani ketika Akashvani Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakongsan jo ka khubor. Lek Julip Hasan u menteri rang ba Conrad ke sangma ye ki jingtre ye kamadan football ba hetam hagari India ka mau khanu football stadium ha Meghalaya. La play ya ka Eklavia Model Residential School ka benungkong ha Meghalaya da u menteri rang ba Conrad ke sangma. Penbena usap Divisional Public Relations Officer ka Amlarem balakhang sipor ki kalihe ban ya lengba ka surok. Amlarem dauki ban pensuk ikalik kawan hakatamasa Tri Hills hadarang. Bat penjari section iwe hindriulai BNSS ki ka district magistrate jong ka East Khasi Hills nakadaw ka jinge ka jaki arkanun ki reunget jong ka balang Presbyterian hamaurang keneng. Iku bor ki babnya. Menteri rang ba Conrad ke sangma ulalik jungo bat sarjamin ya ka madan ka balathau ya ka mau khanu football stadium rengkat bat menteri ke transport uba wailat Miki Shilla ban Julip Hasan ya ka kam bat ke jing pentrei ke barang ya saprang ya ketika madan football ke ban salong ka football stadium ke bahe tam hakari menteri rang ba uloong ba ketika project kalong ke jing te sa nam ke ban IMC Miki Samla jong ke Meghalaya ki ba ye ke jing kai football. Ulay soalang rengkat bagi sarkar ki boleh dan rengkat ketika jaka hak jing the sarki ha upaya bala peniang hak phang ka basate kum bajule habas dang te ya kanong rim hadian kani menteri rang ba ulay Julip se ka office trikam jo ka Meghalaya State Pollution Control Board Shillong hak ba ula play ya ka jing sedang pentri kam ya ka tunum yeng ka bala pendat de ki kor ki bor ban yo boarding na kasngi kata ka solar system grid ka ba saw punyo kilowatt. Bat la penlang ru ia ka jing kmi bnia ia ki kom trikam jo ka board. Menteri rang ba ula ong ba ka sarkar ka dan jing tmu ban kenti bat prinsip riang ia ka kom trikam da ka boarding ka ba khuj ha keleng ki jaka puli bat ula ong ba ka ting sin jam jo ka MSPCB kalong ka nuksa ka ba klan halor ka ni ka benta. Menteri rang ba Conrad ke sang manin ka sngi ula pli ka jing pendat ya ki solar panel hapok ka CM Solar Mission. Haki kerpong jong ka Meghalaya State Pollution Control Board. Habakren ginang patay ko bor usang maulo ong ba ka sarkar ka kwa. Babaro ki office sarkar, ki school sarkar, ki yeng sa ki bakerpang bat ki jaka ajing sumar ki bedai ki nong kenti jong ka sarkar, ki di bendan ya ka lat boarding ka bakhuj, bat ka lat yo boarding na kasengi, ban pendan kam hakapor badu boarding electric. Ka CM Solar Mission kadi ka sinjam barat ba jong sarkar ka ba ay ka lat ka pura ban yo boarding ka ba kentup igi solar panel ki inverter bat ki battery ban yo kensyo ka boarding ban pendan kampat ha kan unu ka por ka badan kam menteri rang ba rapan pa ki jong sohun bola la ban pli ya ketika project nen kesengi ha ka office jong ka MSPCB ha Shillong. Menteri rang ba Conrad ke sangma nin kesi la pli perda ya ka Eklavia Model Residential School EMRS ka benungkong jong ka jela Meghalaya ha paham sim ka balong ka jing prut dak ya umau mer uba kongsan na ka benta ka snong nong po Ribhai district ka jing pli menteri rang ba ya ketika school nin kesi kalong ka dak bala pli ya ka jing puli bat labu ru ya umau nong rim ban sina ya ka synthetic athletics track bat ka convention center ke Batamai. Hakati ke jingelang pli lai dan rengkat ru ki menteri kabinet Joko Sarkar jela ki bekentup yu ba la kemen rembui ba wailat Miki Shilla ba sostene sotun lembat kiwi-kiwi di ki sarkar. Menteri rang ba ulo ong ba ya kesin jam EMRS lala ban pendolong lengba ke jingkersan Menteri rang ba du kari Narendra Modi rengkat berkatanat Tribal Affairs jong ke sarkar India ha ka baula ong ba kalong ke jingker kuna ke bentaki kena school jong ke jela. Susu menteri rang ba ulai tu ba ya ka mang tengka na ke bentaka puli putih la kentiu na ka ar klur tengka haus 6 arhajar kat pra sakalai hajar san spa klur tengka haus 6 arhajar arpusan. Ka ba pen pa ke jing ang nut ka ba klan jong ke sarkar ban pen baha bat kentiu ya ke jing nanjing start. Ka winter tales arhajar arpusan kelas dang nin kesihanan pelok ban rakhi ka lariti ke jing start sandur bat ke jing yai me jong ke jela Meghalaya. Menteri Ketenaga Tourism jong ke sarkar jela Timothy D Shira ula pli pedai ketika tamasa ha ka ba ka phang pedeng jong ka jing rakhi ka ba mata usnem ka dei 5 fingers lani san simpriakti.
Kabapen pau sena ye kisap bagi jing tibet haka than ka su haka syat senatiar ka jing odur haka wai bat ka itu khana. Kawai pa kawai kerensan kapen pau ye ka jing tip jing start tan rai haka jing em ka baman la ka sngi. Kabalayat bat hiar pateng na du man berim. Ketika tamasa kapen sluri ka jing sandur ki bayedei dur ba kamariang da ka bapenan kam dagi sit usai nalia usken bat ka do bertha. Bat la airu iki khusnam Go Green Award ban ai buram iki jing persang ban kenti iki bayedei ba kamariang. Kata masa winter tales kabala sedang nen kasi kan kut aka khatlai terik menta ubenai bat kan penklan ye ka jing sim mentalang jong ki pat ba nong sung snong bat kan kenti ru iki kam jngok kai perthei. Kani ke kubur kawan sepi na ke Akashvani Shillong. Na ke Akashvani Shillong mentang ini beteng yaki kubur ke berang sah. Usab Divisional Public Relations Officer jong ka amla rem mula penbena balak hang sipor ke jingya ki kali he leng baka surok amla rem dauki haka khat ar baka khat lai terik jung no para ar hajar ar pusan. Ya ketika hukum la penmi da Deputy Commissioner jong West Giant Hills da ka jing tmu ban penlong ke jingya bet ki kali haka tamasa Tri Hills haka senong darang bat ban pensuk ke kalik kawan jong kinong wan kai kinong isim benta bat ki weide sa ketika tamasa. Kejing perkengi kejing ya ki kali leng baka surok amla rem dauki kelalong hadian kejing kerpat jong ketenat art and culture nakadaw kejing bun ki pet ba ki betut ban let sa ketika tamasa hadarang. La kerpat ya baro kinong nya kali kinong let nong wan bagi pet ba ban ai kejing trelang bat ban yai sa sipor ha kejing penyat jong kaan. Ka District Magistrate jong ka East Khasi Hills District kala penjari ka adong ka bahapok ka section Iwain Rio Lai jong ka an BNSS hadian bakaladan ka jinge kaja hapadeng artiliki kenhun jong ka balang Presbyterian hakasnong kse pendeng ka bahap hapok ka thanat pulit maurang keneng. Ya ketika hukum la penjari hadian bakawai ni kiteki kenhun kala temu ban penbaptis biang ye ki para banget ki balasan Jakarta haka khat artari uno pra arajar rapusan kata mentaka sngi kabalong ka jingle kabala persakjur da kate ko waipat ka kunhun ki borsen sar kila don ka jing septiang ba kate ka jing tmu pen baptis kala ban penjur ya ka jing yakan at bat la ru ban mi ki huri hura ban kta pat ya ka song suk song sengan kumta kala pen mi da ka adong kabakhang persya ikinu kinu jing lumpat ba ha ka jaka ka badan ka jing kaja kabala tre kamardor bat ki bayat lat ni pen khen ye kate ka hukum ken ngat ha ka jing pen saja kat kum ki kendon Arspa arpulai jong ka an BNSS. Kasunjuk kinong elam niam Kristan ha Meghalaya kata ka Khasi Giant Christian Leaders Forum. Hanem kasi kalaraki ka jing dap arpusan snem ka jong ka da ka jing elang ka balalong ha Banchi Hall lai umkra. Ha ka ba la nyutang yela ka benta ka ba kongsan ka jong ka ha ka ban kenti ka suk ka san bat ka jing teli ha selong. Hapo kejingilam jong Archbishop Victor Lengdo ha ketika program la kertiang bien ni kejingya lenti jong sunjuk bat kejinglum jing ken halor kidaw ki bela penong ye ka bakan ban seng ya ketika kenhun ha kapor ka bajur kejing ki usnam arhajar bat ikitong jong ka na ka benta kalawe uskretri ka KJCLF u Reverend Edwin H Kharkongor ulapan kan mau ikitong jong sunjuk bani trelang da ka jingi de jumut kham tam ka por badan ki jing e ketika sunjuk jong kidong elam niam Kristan ka balas sengkum ka SKJ CLF House Nam Arhajar kalapan kelano saka KJCLF House Nam Arhajar arpo ban pen klan ye ka jingi trelang hapadeng kinong elam niam Kristan katenat kakot kekiat jong kesorkar kelapen benar baka National Immunization Day kabahapok ka Pulse Polio Program kanlong hakakat santri ubenai no pra arhajar arpusan ha East Khasi Hills District kaban penbuat pat sada kejingya yeng kaba arsngi barok ki kelung ki bahapok san snem karta kin yo e kadawai polio bat la kentu ya barok ki kimi ki pa bakin di ra e ki kun si ki jaka ai dawai polio balabu hagi sinong ki tha ku jongki la kerpa ru ki rang ba sinong ki nong elam balang ki NGO bat ki kenhun seng jongki sinong bakin ai ke jingker san lang ha ketika program ada wai jong ke sorkar na ka benta ka bet ka biang jki pat ba katu kani ka khubor lakut ke belawan sepi nak Akashvani Shillong
नमस्कार, आकाशवाणी